Celang syadukan tab utei driver nya ban ya ka bajong u ha kate ke jaka. Kene ka video kabala sapriang viral haki social media bat khamtam po Facebook. Ki pai ba no shong snong jongkari India. Kila yap bler jak hadin baki sakhi ya kene ka video. Ha ka baki pai ba kila komen dekitin ki ba syutia dekitin ki ba kamkai namar kene ka rukamnya baj bat ka jing bakala jong utei ubreu. Kene ka video kabala sapriang viral menta am shimla tip hangno kene ka jaka ka lajia. Henry la suba pat badai hapa ka jilla Uttar Pradesh. Kene ka jingjia la sakhi ya utei ubreu bayang halor ka bajong u hakin riang surak. Hadin baka bajong u kala start kinsan utei ubreu ulakum kharwat kinsan ya usil tor jong ka bajong u. Bat kumta kene ka baj kala rung sendan jelang syadukan sna mobile ha ketai ke jaka. Ha ka baidai bat kene ke jingjia utrai dukan ru ulapan ya utei u driver nya baj. Namar ka jing thormor jong u namar ka jing le bakla jong u kala pin julor bon ya kitiar kitar kibadan hapwa ketai kedukan. Syusyur le yatho kene ka video badan bak klam dan mano-mano bamin saujor lane ba sya tenra lane ba sya rai na phang ketika baj ketika jaka na ba ki breu ki ba syang ketika dukan ru kilaken ria mardor mari rum kinsan kene ka baj ha ketika dukan jongki.